Kane ka dei ka khana tang u Khasi shaphang ka pa syntiew. La ong ba ha ki por mynshuwa ha ka thaiñ jong u lum Shillong kaba kyrteng ka Pomlakrai, ka tlong jong ka wah Umiew ne Umiam, la don kawei ka krem kaba ki khot ka krem Marai. Kata ka krem ka la long kaba rit bad kaba khim shibun. Bad namar kham ñiar eh ba ki briew kin leit shaphang shata, kumta ka la long ka jaka kaba kynjah shibun. Slem slem ba ha ki por hyndai haba ki shnong ki thaw kim pat roi kum mynta bad ki briew ruh ki dang ïashong patung pateng hangne hangtai ban rep ban riang bad ban ri jingri, la bna na ki khynnah rakhu kiba sharai masi kiba sharai blang. Bad don ha kata ka krem Marai ka khynnah kaba bhabriew um don shuh. Kita kiba la ïohi ïa ka ki sngewphieng bad kim ju nud ban leit tur shajan jong kata ka krem. Kiwei pat kiba shu ïohsngew na ka hamsaïa ne nangne nangtai naba bna nam ka khlieng ka tyngab, kim ju pynsngew bad kim suit kai ei ei. Haba kane ka hamsaïa ka la par kylleng ki shnong kiba markhap bad kiba pajih jong u lum Shillong, la don uwei u samla uba kyrteng u Sati Mylliem Ngap uba shong ha Nongkseh. Bad namar u long u samla uba kham kwah tip kynshai ki kyndong ki kynshraiñ, kumta u la leit khnang sha kata ka krem Marai ban peit la kata kaba ki briew ki ïalap bad ki ïathuh khana ka long kaba shisha ne em. Ka la dei ka sngi kaba khuid bha kdiar kdar, ka sahit bneng ka phyrnai khrek khrek bad ki lum ki them ki jyrngam byrten da ka langlung ba dang speh bad ki sla dieng ba dang lber. Ki wahduid ki ryngkoh phrom phom halor ki maw ba jingum bad ki rieh tngen hapoh ki dymiew jong ki tyngkang ba dang lung kiba kaweh khwep khwep ha ka jingpyrthut ki er pyrem. Ki syntiew har rukom ki phuh ha khap ki synrang maw bad halor ki dieng bah bad ki pathai pynsieng hir hir ïa ka sla khyndew da ki jingïewbih ba thiang jong ki. Haba uta u briew u la poi ha khmat kata ka krem, u la ïohi shisha ïa kawei ka khynnah samla kaba bhabriew la biang palat. Ka khmut ka khmat jong ka kaba i khia bad kaba i shongkun. Bad ki jaiñ ki nep ba ka kup ka phong ruh kaba i kordor bad um ïadei bad ki lok jong u luk u lak baroh. Hato kan dei kaei keiñ kane? Lehse ka khun ka ksiew jongno re jongno kaba la phet wan shong pukir marwei hapoh krem. Ne kan dei ka riew phylla kaba pynmih khnang U Blei U Trai Nongbuh Nongthaw. Kum kine ki jingmut jingpyrkhat ki la leit ïawan ha ka jabieng ka jong u. U la khawoit kti bad u la khot ïa ka shabar hynrei kam pynsngew, ka shu shong bad ka shu peit ïa u. U la pyrshang ban rung hangta hapoh krem hynrei ka khim than eh. Kumta u la kren da kumne da kumtai ban khroh ïa ka khnang ba kan mih nangta napoh krem ba dum. Hynrei kita baroh ki long lehnohei. Kumno re kumno ki khmat jong u ki la shad khlek ïa ka jingitynnad jong kita ki syntiew jalen kteng kiba mih pajih nangta na krem. Bad la siat ïa ka jingmut jong u ba lehse kita ki syntiew kin ring ïa ki khmat jong ka ruh de. Ynda u la kdiah shisong u la wan pyni ïa ki ha khmat kata ka krem. Kata ka briew tang shu ïohi ïa kita ki syntiew ka la ïeng joit na kaba shong, ki khmat jong ka ki khih sngewbha bad ka la kner ïa la ki kti ban shim ïa kata ka song syntiew. Hynrei ma u pat u la pynran suki suki ïa la ka kti bad u la nang kynran dien khyndiat pa khyndiat khnang ba kan mih shabar. Ki khmat jong ka ki peit shlip shi shlip ïa kita ki syntiew suki suki khyndiat pa khyndiat ka la nang mih nang mih na kata ka krem. Bad haba ka la poi ha ka jaka kaba kham bit, u la kem ñiad ïa ka bad u la wanlam ïa ka sha la ïing. Haba u la poi ha ïing la win ka shnong ka thaw para marjan marpa baroh ba kin wan ïa peit ïa kata ka briew ba phylla. Kumjuh ki shnong kiba markhap mardaiñ baroh ki la wan ïa peit ïa ka da ka jingsngewphieng bad ka jingsngewburom. Bad haba ki la ïohi ïa ka ki la shem shisha ba ka long kata ka thei samla kaba bhabriew um i shem shuh. Bad u Sati u la sumar sukher ïa ka, u la bsa la btiah ïa ka, u la pynjuh pynjem ïa ka ha la ïing bad u la jer kyrteng ïa ka ka Pa Syntiew. Ynda la dap katto katne por u la poi kha poi man bad ka, bad ka la ïoh khun ïoh kti. Bad la ong ba hadien khyndiat por ka la leit biang sha kata shapoh kata ka krem khlem mih shuh wat lada u tnga bad ki khun jong ka ki leit khot ki leit ïam leit ud ba kan wan phai biang sha la ïing. Bad naduh kata ka por um don ba tip shuh ïa ka. U Sati u la pynsan pynrangbah ïa kita ki khun bad ki la long kiba sian kiba shalak kiba don burom surom bad kiba don buit don akor. Ki briew ruh ki la ïa ïeit ïa burom ïa kita ki khynnah namar ki ngeit ba ka kmie jong ki ka la long ka khun jong u Lei Shillong.